Arlok baro ngangai pun pedeng jang pi ki batip ke ke Republik de ya kabakari India ba ye jangi karakhe. Man la usnam gari India jangi ke jurakhe pendan buram ya ka alphon riu tarik ukelalengkat kum kasngi Republik de. Kene kasngi kalong ka bakraw hadu kata-kata bat ka basak jingkan mau ka history jongkari India. Bat jong ka perthai baro ka wei. Dei ha kene kasngi ha kasnam kat kandai spa sanpau balas dang ban pentrai nengkong ya ke constitution negariti senchar jongkari India. Bat kari India kala-kalalong kum kari senchar pajba kabahe tam ha ka perthai. Ki pareng ki bawan kum kinong kayi hadien balakalalong kinong senchar ya kari India jongi. Bun snem ki pajba jongkari India ki layakhi ban yo ya kata ka jinglai lun. Naga kti jongka sorkar pareng. Bat ka sorkar parang kala ay ka jinglai luit ya kari India jongi haka kat santerik unailar kat kandai spa sapo nyo. Haka ne kasni kari India baro kawai ka dap na ka jingkemen ka bakraw tam ban yo ya kata ka jinglai luit. Ka jingsha shitom bat ka jingsha le ben ka jingsha ban ben jong kinongilam bat ki pait ba kala kut no haka kat santerik unailar kat kandai spa sapo nyo. Bat ka jingpos niyo bat ka jing anut jongki ban yo ya gajing lai doi berkecing sensha dala dehi kala urlong. Hashwa ban yo ya gajing lai doi haus nam kat kendai spa sop honyo. Kasol ka pareng kala pha ya ka cabinet mission sha India haus nam kat kendai spa sop honrio. Ban ya keren berkinong yalam na kabantaban ai ya ka bol senshar sha kinong India. Ka cabinet mission kala penmi ya ka statement haka khandrio torik ujemang kat kendai spa sop honrio. Bat hadin kaladon gajing penbet bagi province governor province bat chief commissioner province ban jin nang mikmat sya ka constituent assembly ne dor balba ka constituent assembly kala ikandu aka kandai tarik unno pra aka kandai spa sapun riu bat aka khatwe tarik lajit bat menjul ya u Dr. Rajendra Prasad bo unlong kumu permanent chairman joka constituent assembly. Hadin kata ala thong ya komiti naga bentaki rules ki prosedur ki bakentup kasan ngut ki dekhan la pediang ye ki rules ban wanra daga komiti haka arplai tarik unau pra ka kandai spa sopen riu ya u chairman la khat no da u presiden nadu kata hi kapor bala menjuri ya kita ki rules hadin belara ye ka Indian Independence Act ha unai tung ka kandai spa sopen nyau daga parliament joka ribilat labu ya khatsan tarik unailar ka kandai spa sopen nyau kum ka sngi ban aino ye ka jingsen shahar shakinong India. Umta ka constituent assembly kala thung ya ka wei ka committee ka bakentup ya ki kato ka nengut ki riu pau khman ka wei ne ki kam bakong santam jong ka ne ka committee ka long ban khmi shapang ki kam jong ka constituent assembly kat kum bala tho ka Indian Independence Act ka kandai spa sop nyo ya ka ripal lawan ra ha khmat ka constituent assembly ha ka arp kandai tarik naila ra ka kandai spa sop nyo. Bat hadin ka jinya tainia ka constituent assembly kala pediang ya ka resolution ne ya kata ka rai ka baye dei berkane ka kang ka wei ni ki rai jong ka constituent assembly ka long ban pendap ya ka kam kum ka dominion legislature hadu bandala penlong ya ka parliament ya unong penya jong ka constituent assembly ka besyong kum ka constitution making body la khat u president bat ya unong penya jong ka constituent assembly Habasyong kum ka Dominion Legislature lakhat speaker Dr. Rajendra Prasad de Presiden jangka Constitution Making Body bat Master GV Mawa Lankal ude speaker jangka Constituent Assembly ka Dominion Legislature kat ba ka Constituent Assembly kampala bantau ya ka Constitution ne ka riti sensha jangkari India ya ka jing sensha jangkari la shu penyat kat kum ka Government of India Act kat kendai spa lai pusan bat ka India Central Government and Legislature Act kat kendai spa sopon rio ka ordal jong Governor General ka balakhat ka India Provisional Constitution ordal kat kendai spa sopon nyo balapenmi ka Government of India Notification ya ka Constitution jongkari India la shna ne penwandur daki brio jongkari India lengba kinong mikman bastan berbasyam pang jongka ladon ki komiti baper jongka constituent assembly hadin ke jingya tainia halor ki report jongkine ki komiti baper hapo assembly
Kasatung ya kata ka drafting komiti ya ka arp kandai terik unailar ka kandai spa sopunyo. Uchairman jongkane ka drafting komiti uday Dr. B.R. Ambedkar. Lapan mi ya ka drafting constitution ha benai rempang ka kandai spa sopupra. Ka constituent assembly kala syong ha unaiwing ka kandai spa sopupra. Ban pet binya bat ya tai seni bha halol ka draft constitution. Hadin ba ka jingi syong perkat Constituent Assembly kalaya kendu aga kasau terik unaiwing na ka bentaka third reading ne ka jingpule ka balai baga lakut aga alpon rio terik unaiwing ka kendai spa sopinyo dei ha ka ne ka singi bala yo ya ka jingsoi jong president ka Constituent Assembly bala pediang ya ka jingi kendu bakhadu jong ka Constituent Assembly kalong ha ka arp sau terik ukalaling ka kendai spa sanpau na ka benta banya soya ka Constitution dan katu kat neki benta bala sedang ban penteri kamno na do alpon terik unaiwing ka kendai spa sop kendai Henry barok kawai ke constitution bala sedang ban penteri kam na do ka alpon terik kelalengkat ka kendai spa san pau kumta dei hadin ka jing penteri kam lut ya barok hakani ka alpon terik jong kelalengkat ka kendai spa san pau barok ki an hari India kila yo ban penteri kam dei ya kani kesngi ka bangitep kum ka republik de ya kene katarik la kedau ha ka constitution jonggari India kum ka date of its commencement ne ka sngi ke jing sedang ban penteri kam ya ka constitution nadu kene ka sngi hadu ban la ban penlong ya ka parliament la ne ka constituent assembly kala long kum ka parliament kat kum ka kendon bala tho ha ka constitution jonggari India bat ka general election ban ningkong jonggari India la penlong house nam ka kendai spa san poa la thau ne penwandur ya ka constitution jonggari India da kinong mi kmat jong kipai ba ha ka constituent assembly ke constitution kalami da ka bashim na ki constitution jong ki wei pat kiri rengkat ka jingwat benya ba ka jingya tai nia ba jana jong ki ne kinong mi kmat ki bakwa ban penbit penbiang ya ka rukom sensyar khada umta ka constitution jonggari India ka dei ka jong upai ba ta upai ba ba na ka ban ta upai ba ban long ka constitution kabajerong sibun kari India kalonggum kan nuksa jong gajing sensyar pai ba ka bakrau tam ka perthai kari India kala yo e gajing lai luit leng ba gajing trai sitom pat len la de jong ki million ki pai ba ken thai bat sinrang rengkat bat kinong elam kadai ka kamram jong i wei pa wei nani ban penne ya kata gajing lai luit lane gajing sensyar pai ba pat banang pen skam yaki ngin ken mau ya gajing kren jong pandit Jawaharlal Nehru ubalong menteri rang ba do baningkong jonggari India kiba ula kren ha ka khatsau terik unailar ka kendai spa sa punyau chwa banyo ya ka jinglai loi uang ba ha ba ka baje ka tiet aka puar siteng senya kat ba ka purthai kadang yo thya kari India pat kala kendit thya ha ka jing em ka ba thamai pat ka jinglai loi ka puar kala poi ba om ju khamja ha ka history bangin jam na ka barim shi ka ba thamai pat kari ke belasyak ban ban kala light load ula ong bahakan ne kapor ngin kut jingmut ban ID yala dia naga benda kari pat ki beri jongka ki don sibun ki jing ki bakari India jongi ki hab ban ya gendu katu kat ne ki long ka jing duk ka jing kerdu ka jing bom yo kam yo jam ki jing kelai ki bawan ha ka yo ka kat ka emlang salang bat ka sensyar khada ki jing ya pher jingmut ki jing sngo pher jai ikinja ki niam ki rukam ki kam penma pentrim ki jingpang jingsitam ka jingbon jong ki bom nang tho nang pule basa ki wei de kumta kum ka jingrakhe ya ka republic de in persyang ban kut jingmut ban nang pen klan chu ya ka riba e jongi kat banang la banang yaj batul syaprang kum ka risen syar pai ba ka bakratam ka perthai ngin kin mau ki kintien ki ba Mahatma Gandhi Ukraine beruang mano ban em lada ka India ka yap ban mano ban yap lada ka India ka em te parlo kini kalong ka jing batai Lincoln syapang ka jing sedang bat ka jing yo ya ka sni ban rakhe ya ka republic de hapo la ka jong kari India ba it jangi